kaba mut. Kaba ka hima ka jong u ka la jan. Ko wan ïa wan. Long, ïa ka sur ka ktien ka. Ïa ka long suk ka, ka long ka kyrkhu. Trai ka por nga aiti na ka jingkyrkhu, te na phong na, ki mynsiem jingdum ba, ki mynsiem jingdum pyrshah, ki mynsiem jingdum ki phet ki ïa ra. Ha kane ka por dum ka, ha kane ka por dum ka. Amen. Dara pyrshah ki join la ba ka, ki ïa rwa ni ka por. Ngam da ka por, na ka jing. Don ka bor, bor, bor ba trei phylla ha ka snam. Khun langbrot, don ka bor, bor, bor ba trei phylla ha ka snam kordor khun langbrot. Lada phi kwah ban ïoh lait na ka pop, don bor ha ka snam, bor ha ka snam. Lada phi kwah ban kham leh ïa ka ïoh, don bor ba phylla ha ka snam. Don ka bor, bor, bor ba trei phylla ha ka snam. Khun langbrot, don ka bor, bor, bor ba trei phylla ha ka snam kordor khun langbrot. Ha ka snam kordor khun langbrot. Ha kaba nyngkong nga kwah ban ïathuh ïa ka kyrteng ka jong nga. Ka kyrteng ka jong nga ka long u San Kupar Ksiar. Bad la kha la pun ïa nga ha ka shnong Mawlatbah kaba sha Ri War. Bad nga la heh la san ha ka shnong Smit. Bad nga wan na kata ka longïing kaba bym long Khristan, nga ban ong, ka bym ithuh ïa u Jisu. Nga wan na kata ka longïing, kata ka jingngeit ka jong ngi ka dei ka niam Khasi. Haba ha kata ka jingngeit ka jong ngi, haba ngi pang, haba ngi shitom, haba ngi shem jynjar, ha kano ka jingeh, ngi ju pynlong kata ka shad ka kheiñ, ngi ju pynlong kata ka jingkñia ka jingkhrem, ban ñiad ïa ka turud ka smer, ban ñiad ïa ka jingpang ka jingshitom. Bad haba ïoh kam ïoh jam, haba ïoh ka jingkyrkhu, ngi pynlong ïa kata ka jingkñia ban eh kata ka bok ka rwiang. Kum na kata ka jingngeit nga wan. Bad ha kane ka por mynta nga kwah ban phla ïa ka dei jingngeit kaba thymmai, kaba une U Blei ba ngam poi pyrkhat u leh ki kam ba ha ka jingim ka jong nga. Ngam ithuh ïa une U Jisu. Ngam tip uei U Jisu. Hynrei ha kata ka por ba une U Jisu u la wan mynne shem, u la wan wad ïa nga, ba u la pynkylla ïa ka jingim ka jong nga. Ha ka por kaba nga dap 13 bad 14 snem, nga leit sah hostel ha ka skul JNV Mawphlang. Ha kata ka jingsah hostel ka jong nga, nga ïakynduh ïa ki paralok parajor jong nga kiba la kham heh. Bad lyngba kine ki paralok nga sdang ban im kata ka jingim kaba sniew. Haba ha ïing ha sem jong nga im, nga dei u khynnah ba tip sngi. Hynrei ynda nga mih shabar na la ïing, nga dei u khynnah ba ka ïing kam khmih lynti ba ngan long kumta. Nga long uta u khynnah uba sdang ban tim sih tim sang. Nga kren kita ki ktien kiba khlem akor. Bad nga sdang ban dih biri, nga sdang ban dih sikret. Kata ka jingim jong nga ka la sniew, kata ka jinglong jong nga ka la kylla haba nga sah ha kata ka hostel. Bad ynda nga la dap 18 snem, nga la leit sah shapoh Nongstoiñ. Nga sah hostel ha ka JNV Nongstoiñ. Bad ha kata ka jingsah hostel ka jong nga ha kata ka Nongstoiñ, nga la sdang ban dih ki kynja, nga la sdang ban dih ka khiah. Lyngba kita ki paralok nga la sdang ban leh kita ki kam kiba kham sniew, kham sniew shuh shuh, kiba pynsngewsih ïa ka ïing ka sem jong nga. Bad ha kata ka hostel kaba nga sah ruh nga ju ïaleh pyrshah ïa ki bahaïing, ïa bahaïing sem, ju ïaleh pyrshah ïa ki nonghikai, nga ju pynpait ïa ka ïit, ïa ki tiar ki tar jong ka skul. Kata ka jingsniew kaba don hapoh jong nga, ngam dei ma nga, nga tip da la mynta ba dei u Soitan. Ha kata ka por nga shu pynsngap beit, nga shu leh beit. Bad man ka por ba nga sah ha hostel nga ju thok ïa i mei jong nga, nga ong, mei, ngam ju don pisa, ngam bang ka bam ka dih. Bad i mei man la ka por i phah pisa ïa nga, nga thok nga shukor tang ban ïoh dih kynja, tang ban ïoh dih kiad. Hadien kata nga la pynlut pynsyrwa ïa ka pisa. Bad ha kaba por ba nga ïoh shuti, nga ju ïa shang kylleng kylleng, nga shang da ka bike, nga shang da ka scooter. Bad ha kata ka jingshang ka jong nga nga la accident arsien. Bad U Blei u dang ïeit ïa nga, nga shu mynsaw malu mala. Bad ha kata ka por ka jinglong sniew ka jong nga, kaba nga im shabar na la ïing, nga wanrah ha ïing. Ha kaba ïa itei para jong nga, nga beiñ, nga kren beiñ ïa i, nga pynsngewsih ïa i. Haduh kata ka por ka poi ka khep kaba i sngewsih, i da ïam kthang haduh katta katta. Haduh ba ki hynmen ki phone ïa i mei jong nga, i mei i don sha shnong. Bad i mei i ong, lait shai ngan wan, ngan sympat ïa me, ngan shoh ïa me namar me me la pynsngewsih ka para jong me. Ha kata ka jingtieng ka jong nga ïa i mei, ha kata ka por ka jinglong khynnah jong nga. Bad ha kata ka por ka dei ka jingpynsngew hapoh jong nga, ka ong mih noh na ïing, phet noh na ïing. Bad ynda nga la phet na ka ïing, nga la jah ar miet ar sngi, khlem bam khlem dih. Bad ha kawei ka sngi nga mut ban ïap noh ha kawei ka wah. Hynrei U Blei u dang ïeit ïa nga sa shisien pat. Ha kaba ki hynmen ki la lap ïa nga, ki la lap namar ba ha kata ka por ba nga jah ar miet, ki la ai kñia ai khriam. Uta u nongleh btong u ong ba une u khynnah um da shang, um poi sha kawei ka shnong, u don ha kane ka shnong hi namar ka shnong Smit ka long ba heh. Nga shang kylleng kylleng hangta, nga thiah ka shabar nga poi. Hadien kata ki la wad ïa nga. Ha kata ka por ba nga mut ban ïap, ki la shem ïa nga. Bad nga ainguh ïa U Blei, ki la wad, ki la lap ïa nga bad ki la ïalam noh ïa nga sha ïing. Bad ynda nga la dap 21 snem, nga la sdang ban leit klas. Nga leit hapoh Saint Edmund's College hapoh Shillong. Bad nga sa wai ha Shillong. Bad ha kata ka jingleit klas ka jong nga, nga la shah teh sha khum ha u ksuid mobile nga la ban ong. Nga shah teh sha khum ha u ksuid Facebook, ha u ksuid internet. Bad ha kata ka por nga la sdang kata ka jingim kaba sniew, ha kaba nga la miet tang ban ïa phone samla, ha kaba nga la miet tang ban ïa text samla. Ngam don por shuh ba nga pule kot, ngam don por shuh ban thoh ban tar. U ksuid la tuh noh ïa kata ka jingmlien jong nga ban pule kot, ha kaba ngam bang shuh ban pule kot. Hadien suki suki nangta nga la ïakynduh ïa ki paralok kiba riewspah, kiba bit kiba biang. Ha kaba nga phai sha i mei jong nga, nga peit ïa ka jingai jong i mei jong nga, i ai pisa ïa nga. Bad ngam shu sngewdap shuh, ngam shu sngewdap ïa ka jingai ka jong i mei jong nga. Bad nga la pyrkhat hapoh jong nga, nga ong ban hap ban bylla hi noh, nga hap ban trei hi noh bad ka leit klas bad ka bylla. Hadien kata nga la pyrshang ban leh kumta, nga la trei kawei ka company network. Ynda nga la trei kawei ka company network, bad lyngba kata nga ïakynduh shi kynhun ki briew lyngba ka mobile, haba ki ong ngin ai ïa phi ki phew lak lada phi kloi ban siew ïa kine ki kot ki sa. Hadien nga kumta nga pyntip sha ïing, bad ha ïing ha sem ki la kohnguh, ki la mynjur, bad ki la ïa siew ïa ka bai kot bai sla, 25 hajar, 50 hajar, 70 hajar, ter ter. Hadien kata, haduh ba da poi 2 lak 50 hajar. Haduh ba i mei jong nga i ong ba ym don pisa shuh. Bad dei hangta ngi sa sngewthuh ba ngi la shah shet. Ngi la shah shet ha kine ki shi kynhun ki briew. Hadien kata ka ïing ka sem jong nga, ka ïing ka sem jong nga, ha kata ka por ki la ïakynnoh ïa nga. Ki ong ba dei une ba la pynduk pynkhuid ïa ka ïing ka sem. Dei une ba la ïa pynjynjar ka ïing ka sem. Bad ha kata ka por, ha kata ka por nga shah shet ha ka samla. Ka samla kaba nga shaniah, ka samla kaba nga ïeit ka la shet ïa nga. Ha kata ka por nga sngewthuh ba ym don shuh ba ïeit ïa nga. Ka ïing ka sem kam ïeit ïa nga. Ka samla kam ïeit shuh ïa nga. Nga shah kyntait. Bad ka wan beit ka jingpynrem hapoh jong nga. Ka ong ba ka bha ïa nga. Ka bha ïa nga. Ka bha ïa nga ba ngan ïap noh. Hadien kata, hadien nga pynleit jingmut ïa kata ka jingpuson. Bad U Blei u dang ïeit ïa nga sa shisien pat. Te i mei jong nga i wan sah bad nga ha Shillong. I la wan sah ïa nga bad nga ha Shillong. I ong ba wat khuslai. Lada ngi duh ïa ka pisa, ngi pisa ngin ïoh biang. Hynrei lada ïap noh u briew, ngin ym ïoh shuh. Wat khuslai, hynrei kata nga la wan biang kata ka jingkyrmen hapoh jong nga. Hadien kata, ynda la wan biang kata ka jingkyrmen hapoh jong nga, nga la ïaid kata ka jingim jong ba man la ka sngi. Hynrei kata ka pop kaba nga ju leh naduh mynshuwa, naduh ba nga rit, kata ka pop kaba nga ju tim sih tim sang, kata ka pop kaba nga ju diri ki, nga shah teh sha khum ha biri, ha sikret, ha kynja, ha kiad, nga shah teh, ngam lah ban lait. Nga kwah ban buhrieh na ka ïing ka sem jong nga. Nga kwah ban ïada ïa ka ïing ka sem. Ka ïing ka sem kam pat bnai shaphang jong nga. Hynrei kata ka pop kam ai thiah, kam ai dem ïa nga. Kam ai thiah, kam ai dem. Ngam ïa thiah met, ngam bang ka bam ka dih, ngam nang shuh ban pule kot pule sla. Hynrei ynda ha kata kawei nga la sngew lyngngoh palat, nga la shang kata ka jaka, nga la shang kata kylleng kylleng, bad nga la poi kawei ka ïing ka jong i bahaïing jong nga. Nga la poi ka ïing bad nga la peit TV to ha ka ïing jong i bahaïing bad ha sem jong nga. Bad kata ka mynsiem ka ong plie ka God Channel TV, plie ta channel God TV. Ynda nga la plie ta ka channel God TV bad nga ïohi kynsan uwei u briew ba kyrteng u Todd White ha kaba u phla ïa kaei ba u Jisu u la leh ha jingim ka jong u. Bad u la ong ba la 22 snem nga shah teh ha u drok ha u kynja. La 22 snem nga shah teh ha u ksuid u khrei. Bad nga la pynsngewsih ïa ka ïing ka sem jong nga. Nga la pynsngewsih ïa ka imlang sahlang baroh. Hadien kata u ong, dei une u Jisu ba la pynkylla ïa nga. Dei une u Jisu uba la ïarap ïa nga. Bad ha kata ka por U Blei u la ktah ïa ka dohnud jong nga. Ha kata ka por bad ka wan ka sur kaba kren ïa nga. U Jisu u kren ïa nga, u ong ba nga la shim lut kata ka pop kaba me pyrshang ban buhrieh na ka ïing ka sem jong me. Hato me kloi ne em ban im na bynta jong nga. Nga la shim lut kato ka pop kaba me la buhrieh na ka ïing ka sem jong me. Me kloi ne em ban im na bynta jong nga? Hadien kata nga la ïohsngew kata ka sur, nga ïam, nga ïam ha kata ka por. Bad ynda nga ïam, ha kata ka por ka mynsiem jong nga kyndeh bad ka ong, hooid, hooid. Hadien kata nga la leit noh sha ïing, bad nga leit sha ïing nga sdang ban duwai, ngam ju duwai mynno mynno. Hynrei naduh kata ka por nga la sdang ban duwai, nga la sdang ban khot kyrpad ïa U Jisu. Bad dei naduh kata ka por nga la sdang ban kylla ka mut kaba shisha. Nga phai sha U Jisu. Hadien kata U Jisu u la pynkylla ka jingim jong nga. U Jisu u la pdiang ïa nga. Ka ktien jong U Trai ka ong na ka shithi u Paul sha ki nong Korinth, ka lynnong kaba 6, dkhot ba 9 bad 10, ka ong ba kiba pop kin ym ïoh jaka ha ka hima ka jong U Blei. Kiba pop kin ym ïoh ka jaka ha ka hima ka jong U Blei. Kiba buaid, kiba tanglang, kiba tuh, kiba them, kiba shukor, kiba klim, kiba awria, kiba khwan lalot, kiba khwan tam eh. Shisha nga long kumta, nga long kumta, nga long uto u briew ba long kumta, nga la dei ban duh ïa ka hima jong U Blei. Bad ka Rom ka lynnong ba 6, dkhot ba 23 ka ong ba, namar ka bainong ka jong u pop ka dei ka jingïap, hynrei ka jingaiei ka jong U Blei ka long ka jingim bymjukut na U Khrist Jisu. Shisha nga la leh pop, nga la dei ban ïap, hynrei ka jingaiei ka jong U Blei ka shem bad ka lap ïa nga, bad hangta nga im. Ba ka ktien jong U Trai na shithi u Petros ka lynnong ba 2, 24 ka ong, uba da lade u la bah noh ïa ka pop ka jong ngi ha ka met ka jong u halor diengphna, haba la ïap te sha ki pop ngin ïoh im sha ka hok. Bad da ka jingjem snam jong u la pynkhiah ïa ngi. Ka ktien jong U Trai ka ong, 2000 snem mynshuwa U Jisu u la wan shane pyrthei, u la long la kñia na bynta jong ngi, u la siew noh ïa ka bainong jong ka pop, u la siew noh ïa ka ram jong ka dujok na bynta jong nga bad jong ngi lang baroh. Dei U Jisu ba siew. Na kata ka daw ka jingteh jingkhum jong ka pop ha jingim jong nga, naduh ba U Jisu u la wan ha nga, naduh ba siew dep ïa ka ram, nga long ba la luid. Bad don na pdeng jong phi, phi ong ha kane ka por, ngam ju leh pop, ngam ju leh kano kano ka pop, ngam ju leh bakla. Hynrei ka ktien ka jong U Trai ka ong na shithi u Ïoannis kaba nyngkong, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot ba 8, 9, ka ong ba lada ngi ong ba ngim don ka pop, ngi shukor ïa lade, kata ka jingshisha kam don ha ngi. Bad lada ngi kloi ban phla ki pop jong ngi, u long ba ïaineh bad uba hok ban map ïa kita ki pop jong ngi, bad ban khuid ïa ka jingbymhok jong ngi baroh. Bad ka ktien ba U Jisu ruh u ong ha kane ka por, Lukas 13:3, u ong ba lymda phi phim kylla kaba mut, phi baroh phin sa jot noh, ong U Jisu. Lada phim kylla kaba mut, phin sa jot noh baroh. Nga sngewtynnat, U Jisu u ong shuh na Markos 1:15, u ong ba to phin kylla kaba mut bad phin ngeit ha ka gospel. To phin kylla kaba mut bad phin ngeit ha ka gospel. Kaei kata ka gospel? Ka gospel dei ka khubor kaba bha ha kaba U Jisu u la siew ïa ka ram na bynta jong nga bad jong phi, na kata ka ram jong u dujok, ka ram jong u ksuid. Bad dei da ka jingsiew jong u la pyllait luid ïa nga bad ïa phi. Nga sngewtynnat ba ka ktien jong U Trai, Mathaios 6:31, 32, 33, u ong ba khuslai, wat khuslai kaei ba phin bam, kaei ba phin dih, kaei ba phin kup. Hynrei phin ïa wad shuwa, phin ïa wad shuwa ïa ka hima ka jong U Blei bad ïa ka hok jong u. Te kine kiei baroh yn sa ïalap tam ha phi. Bad u ong ruh, wan sha nga phi baroh kiba thait bad kiba khia ka jingkit, te ngan pynjem ïa phi. Na kata nga, naduh ba nga wan sha U Jisu, U Jisu u la pynkylla ïa ka jingim jong nga. Na ka jingsniew sha ka jingbha, na ka jingtim sha ka jingkyrkhu, na ka jingsngewsih sha ka jingkmen. Bad dei une U Jisu uba long ka jingkmen, uba long ka jingsuk, bad u long ruh ka lynti sha bneng. Ha kane ka por nga kwah ban tyrwa ïa une U Jisu ha khmat jong phi baroh. Lehse don na pdeng jong phi phim pat ithuh ïa U Jisu. Don na pdeng jong phi phim pat ïashem marmet ïa U Jisu. Hynrei ha kane ka por nga leh ban ïalam ka jingduwai kaba phin ïasuk noh bad U Blei. Lehse phi la leh, phi la long kumba long ma nga, kaba nga pyrshang ban buhrieh ïa ka pop jong nga na ka ïing ka sem jong nga. Nga pyrshang ban buhrieh ïa ba ka ïing ka sem jong nga ka tip. Hynrei phim lah ban buhrieh. Ka pop ka bud dien ïa phi. Ka pop kan ym aiti aidam ïa phi. Ka pop kan pynkduh, ka pynduk pynkduh ïa phi. Hynrei ba phi phai sha U Jisu, U Jisu un kyrkhu, U Jisu un ai ka jingkmen. Bad dei tang ha u. Ha kane ka por nga tyrwa. Lehse don na pdeng jong phi kwah ban pdiang ïa U Jisu, phi lah ban shu bud ïa nga nadien. Ngan ïalam ïa phi ka jingduwai ïasuk bad U Blei. Kumba ka ktien jong U Trai na ka lynnong Rom 10:9 ka ong ba lada phin phla shynna da la ka jong ka shyntur ïa U Jisu ba long Trai, bad ba phin ngeit ïa dohnud, yn pynim ïa phi. Kata ka dei ka ktien ka jong U Trai ka ong ba lada phin phla shynna ha kane ka por, lada phi kwah ban trei ïa U Jisu ha kane ka por, phin pynbud ïa ka jingduwai nadien jong nga, phin pynbud naduh dohnud baroh ha kane ka por. To ngin leh ban khap rep ïa ki khmat, ngin leh ban ïa pdiang ïa U Jisu ha kane ka por. Ong Trai Jisu, to ngin ong lang, Trai Jisu, nga ainguh ïa me ha kane ka por. Namar me la kren ïa nga, me la pynsngew ïa nga. Map ïa nga, sait khuid ki pop jong nga. Jisu, thoh ïa ka kyrteng ka jong nga ha ka kitab ka jingpynim jong me. Pyndam noh ïa ka kyrteng jong nga na ka kitab ka jingïap. Jisu, wan hapoh jong nga. Thaw thymmai ïa nga, ïalam ïa nga Jisu. Nga kwah ban pdiang ïa me kum nongpynim ba marmet jong nga. Ha ka kyrteng Jisu. Amen. Trai Jisu nga duwai ïa baroh kine ba ïohsngew na ka trei kaba la ka sngi Trai. Ha ki bun ki liang Trai Jisu. Lehse don ba pang shitom ha ka por. Trai pynkhiah ïa ki da ka bor Blei ka jong me Jisu. Nga aiti ha u Mynsiem Bakhuid jong me. Ha ka kyrteng Jisu nga duwai. Amen. Lehse phi donkam ka jingduwai ngan ap hangne. Shuwa ba ngan leit noh nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi. Ba ngi phai ban peit sha ka jingim. Katba dang im dang sah hangne ha la pyrthei. Ka kynduh jingngeit jingjynjar ki jingpang baroh. Ki wan nongpynïaid mano ba la ïarap. Wan sha Jisu. Don nongpynïaid. Hato phi don jingpang ha ka met ne phi pang ka mynsiem? Wan sha Jisu. U long nongpynïaid. Ba phi wan da ka jingngeit jingkyrkhu. Phi don jingpang kham nga shu ban pynkhiah. Ki nongpynkhiah ha ka pyrthei kim lah ïarap. Jingkyrmen baroh phi la duh tang jingïap ïa phi ta. Wa ko Jisu ban pynlait na jingïap. Wan sha Jisu. Long nongpynkhiah. Phi don jingpang ha ka met ne phi pang ka mynsiem? Wan sha Jisu. Long nongpynkhiah. Ba phi wan da ka jingngeit jingkyrkhu. Ba phi wan da ka jingngeit jingkyrkhu. Trai Jisu ngan leit noh Trai. Nga aiti ïa u Mynsiem Bakhuid jong phi. Shim ïa Trai. Kyrkhu ïa baroh kane ka jaka. Kiba ïohsngew, kiba sngap ïa ka khubor ka jong me Trai. Kyrkhu ïa baroh. Ha ka kyrteng Jisu.